ka ba ithamula haduk kata-kata ban pek ya ka jinglong jingman jo ka san perthai ha ka jala ka jung ka sarkar ka bari ban plut por ha ka ban ai ka jing shakri yo pai ba nong song snong ka pen bon kam ha ka ban pen kre ya ka election ka ban long hadu usnem arajar arkobra u chief minister u bari ban don ha ka jakat kam jung u bonsi ula bon kam ban lek ki constituency ki ba pher ban pen ki strong ya la ki jong ki kertong ki ba ki la pen kre nam ta usnem arajar arkobra kom ka party ni la persang ban yi kendo bonsi ni chief minister ringil haban shu aino e ki jingtho ka jing ha ka ti jing ki nong trei ki ba na po ka chief minister office kani ka pen iya ka jing du khamen sim ba ka jing shep ting ka ba crown jong ka sarkar kham tam ya ka voice of the people party kita smuthu shan bo pat ba menta ula pen i lupa ya ka jingkhang nam ta jongki bagian haban mi no naka jaka ka bakidon menta habaki le chu pat ba kita let you ban pen shit ban kin shot ban kno lai project lai rukom ya ka voice of the people party ngelio ya ka jingtip ba habaki le kila pen show you pat ba baka voice of the people party kadai kaseng sign perthai jongki kristan voice of the people party kala jupan shai bonsi ni kani ka benta bat ka ikibangi don ban kli hakni ka por kalo ye kita ki party ki basinshar bat ki bapen kre ya kata ka election lamaki ki don kam ne empat ya ka jingkashan jongki pai rume kristan ka voice of the people party ka let shu pai ba ban pinyatli ban penduk ya ke jing snow niam ke jing snow balang ke jing snow dong ke jing snow tan reki kile ban penshit ban penpat ban penpra ya ke jimut ke jing prakhat jong pat ba ban bah kile chi constituency kam dei namar ba ki thmu ban kintiu ya kita ki constituency regal dei tang ke jing le ban lum ban lang yu pat ba ban penthami ban peni ba mangau chief minister ngala ban le ya gano larang amon bala da pikloi ban don hasanda jong voice of the people party namar kata ka kintu yi ki pat ba kim dei ban priang yi ki pakum kini ki nia ki ba penpat penpra yi ka jat benri nagamta ka jimento jungnu bat nagamta ban penshong shuki yenu khuble shibu ibatskem marboilong inong galam babit ba